kablay pi baro ki pe yang ni video kadai ka kharwa jong ba Jonas GTL bre bat ka kharwa jong kat kum bol post hagiran san social media ulong kumne kabe shisha ba kum kita ki bakam ba ki dai ki noi lampai ba panban ga ten ka ba ki lakhlaya ki ki binai bladep manta par ki kalak ten tang si klem mar ki kala kania ka jutang kanai ka pan isai ka dar ya ke ki ba ki kren ki dai tang pan ya shi publicity bat kam dai ke ka ba don ki nongrim kabe shisha ba kum kini ki kamela de ba ki dai ki noi lam panban ki pen beje ki pai bor tang pan ya ka nam ha ka shi kleman kum ya kini tungin ya hausir banam ngop hakik ten jeli jo tang pan ya pun ki pai bor dai kum kini ki noi lam ki ba kamela de ba ki dai ki ta ki bi ijat pendu pan bat ki sir latang ha ka shi kleman kum kini ki kam ba ki don ka banta banta ya ka jat pendu pan ban ki tare ka laya ka kane ka dai ka kharwa na uba Jonas lemere ba ul post hakiran san social media. Boleh